Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahinyo Trap National Youth Movement hapo kajingalamu Presiden ba Louis Dotodong hagalai tri ujembang arajar arpulai kala lektur syaka office trai kamus kahima melim daga jingtemu ban kangtala yagani ka office trai kam halor ki jingkeno baka office kala penkup bori ki rangba snong garo ban pet yaka sensar khadar yaki breo ki bawan buhai snong hapo karat marwet hagani ka jingtemu jong ka seng ban lek kangtala yaka office trai kam la yoi bakaladon ka jingnya kaliang ketin ka bajur bat ka barak khlut tar hadu kata-kata ha ka mana kaliang ubasan ka right nongse uba Nathaniel Thankeu ulaya le ban penjajai bat pensngotho yikit khot jong ka seng habaya keren bat kilat pathai khubor na kaliang uba Louis Dotodong ulaong bakani kamde ka kam ka barang thamai halor ka jing persha jong ka seng ya ka jingle ka hima mlim halor ka jing penkop bori kirang ba snong garo panakaliang jong ka seng kala juyai persya na ka por sa ka por bat ka bas ngolengo kalong ba wat hadin ka shithi ka barada pha da ka hima melim halor ka jing pendo ya ka bor ban long kum kita ki rang ba snong hinrai kini ki breu garo kidang ahi pat ki NOC ya ki jat benreo hamar bat Punjabi ban ti telong But day halor gani ka nongrim paka seng kala penbor ya ka office ka hima melim ban mach sisendon ya ki kerteng jong kini ki jat benreu garo ban long kum kita kirang ba snong shishu halor gani na kaliang jong ka seng kala aipor laisngi ya ka office usim ka hima melim ban hukum ya ki rang ba snong garo ki badan hapo ka raj marwet ban penpai no ya ki kot kisla badan kam kum ki seal bat ki letahen Bana kaliang presiden ulama hamru deka baong bala deka office kamle AA nakaliang ka seng kan sale ya kabadan kam section ka bakno ba ka section ko la kado ko garo ko no they cannot consider they are trying to be the welfare We are also in good terms. Tama biar mangin ajik thok. We came as a team. This is our C Central Student. Why should I ask you for the letters? Actually, this is your duty. Ngidam keluar. We have done a level. We have done a level best to do the things. What is always we have good questions. After we give you time, just remember, since July of 2022, we have submitted all the documents. Blame him, block 1, block 2. Blame him, Ilayo nak district council mentai gini kiloksan ya gilapan kita entah kan mentapi syuan bila baklang ya keran hang ne yang mak sarkar rang masuk kade nang tu kirang masuk khasi ke nang tu karena kita kami kita bagi lawan tu apa kaji damuan istria mengi Damuan kung kedin don makendira. always Ngawat pi laya day na. Long kisu sarjar de lang eman kene. Ngalong ya pi kami ma. Hari pak ngabot pi pak itu ko kami ma kami sikat. Hari kene kita kam jong kata benriu. Namar bertini. Tak syok ya. Itu kok. Kane kacing le juga garo. Bantal ki isu yang itu kepatah ngidang juga pernah kene ki isu ya ketu ke Burwell. Dang Burwell ki isu. Dang hak Lipotrik jong ni benar. April. Ki isu latest. Then what about this? Himak ayu kelale.
Ni orang ni ni kan ni ke gila leh prosedur. Gila apa nak district council. Luar bang ni. Kasar ke orang bahasa dong. Gila bang intrik kampung tangi hak ban yang bang district council. Gila tu bab kini dulu jero ni. Ini bab jero ni. Gila amra yang tang asni, dah Aduh, minta kita kasar ke orang bahasa dong. Nilai kan Pak Ia Mahmat, Pak Ia buang by the end of this month, that means on January or on February. Uang baca saya will assure you bagian profit bisa kental. Barang yang kepan dia, assure Sekarang ini dan syua approval. Dan orang dan mesti dan ya. assure nak tusuk ibe. Pak Ia buang kumne. Nila kerpan Pak Ia meru baun Pak Soldan seal and all the documents of that Garo spirit. Hari kini ki Garo hadu mentak isu. Balik ke hima kamla ban Don Bor halor kini raya. Kamdan ni kata long wala very wrong. Very wrong. Ngan show ibe. What they are done. Kamdan. Ni harus stop dulu perfect. Pila Ni magla. kita nak file ni. Aduh, apa yang Ni officially, what we have done officially ngilale. Kay pemila officially ngilale. Kay benda district council ngilale. Kay benda government ngilale. Gila follow up. Barang kita tengah namun na. Why tell dia? Minang ni nak kena. Ada benar. Kam judai bam ler. What about Yo balu wes ngapuan personal ngau ngalada puan ngawan hinga am. Dewan nama kelam dah tu betul. That is a personal level of the police. You go and charge the police then. Ma'am, kita nak belum. Fikir unprofessional kita bar ni. You are a lawyer. You are a lawyer. Fikir It's not unprofessional like that. unprofessional. We have done No. everything according to procedure, according to No, fikir unprofessional. Kamdai ke kamram, lada piang bahadir wa fil afal afar ki pulit kim. That is your pressure. Ketika pressure tu jongki lada you have no responsibility. Kalau biar kaya kata kau biang mobil just deh, kaya biang mobil ni lalai nak kahima, lalai ke bandai. Gaya yang kau due procedure. Imla abang culiah dan bor imla abang culiah jadi. Kami ki garo hak le dan bor. Abang le due procedure. Namar kamdai we have done man the things. I have updated you everything. Everything, but Yes. only that one time you call me, only once, not in between Thank and, you, before Minale. and after that also. You didn't even call me. Only on that day when you filed the FIR for the Chotu Sangma. Right. You'll get And then they arrested. officer You'll get arrested. Ah, Kaya tadi kau I'm not arrested. I don't care about One that. round become. Namar pa You will get Ground closes of that. Tanggal kita jadi garo ondai. Mata dia ni amangi. Rajing sisa you have to understand. Insya kene kamdai show ka patmai pigi press media pitip hadien ba kaseng kalabutin ya ketu gejing yo long rang ba song jungi garo apo upur sam jong ka jat mendriu ke jungi ka kandau ke siap ke jungi ngilalong persya bar hadien ba hima kala pentikna ka ong ba ngila ashti seki ba kimdai show ban kam la dia kum kirang ba snong namar kimdon ya ka hak ban kam rang ba snong hapo ka kandau ke siap jong ka jat mendriu ke jungi Henry ke bas ngau lengok kalong ba dang hau bana April last week kini ki garu kidang isu biang ya kitu ki NOC ban ai NOC kitu ki jat benreu hamar bakin ti borwel ya ki jat benreu Panjabi banti borwel lane banti telong da ka authority jongki kum ki hetman kata kalong henreu bana hadien bakaseng kala ya cakamat ban onge ka hima meliam ba kadai ban pesang no dah hadin ba ngiwi kini kecingla dan bor ni garo ngem banse banwan sene ba ngin penbor ka hima ba kade ban scrap no ya kini ki rang ba song garo bro ngem long discriminate you know tang ba whenever you don't like ka jong ka khandau ka siap fide ujai benreu garo you have your own land ngide jai benreu khasi ngida like jong ka land nak ta ka dau ba pin lawan long tra ka chaka ka jongi with a prior authority ngem accept dalele ro
dan nak tak kadau ngas ngoban ong baka hima meliam kala penkennya kecingnya song meeting ke jongi hapok kene ke office rengkat bo siam ainam ru ngila song meeting ngiong ngi ajeng mod baki circle rang ba song lan deke rang ba song pelun kidai ban kahima kade ban ai da kan notification bakini kirang ba snong bat kitu gibre ki ba ye jai benrio ibon hapok rai marwet ki khasi jongi ki ba ye jai benrio ki kwa ban sim kene ke kam khnang bakin la ban tagal lane ban la ban control kene ke jingle be an ju kene ki be pat ki jai benrio handrai hadu menta kata ka application na kiti kirang ba snong kade jong pai ba ha kesensar khadar jong khasi ka khandau kade jong pai ba mla ban kam trai manu handrai kumalang menta ngi i baka hima kala sang bersim nong keti penban seladi da kaba ya dia ya thet jaka pathar hapok rai marwat ngi i baki tiki hamar gi mizo ginaga kilala ban thet jaka bersna ye simsan lai singi ka hima meliam ba kadai ban pha scrap ban pha serndar no iktu kisil ye letterhead jong kitu girang basong garo berkhot na porai marwat ba kadai ban serndar hang ne hapok lai singi lada lai singi endap ngin wan da kawai pat karukom ngin wan ang ne ngin wan pat da kawai karukom ngin pat ya tho ka ai ka bangin wan tena ta kadau namar ba kane ka kam kala satang la jandap system la shpo banai menta nginom ai lat shu bandile kata kadai ka assurance na kaliang de sak ka kam circle lang basong ara marwat kila sala include ladam kluj ro imat poira tena ta kadau hadin jeng kecing ya keren ya kluj ba kalami kene ka kluj kami kene mo ka approval dalami kene ngina kalian keseng ni ong bakat ba pimpat pendap ya ketu ke jengkot application ngi kwa ban i kita ke application jeng kita ke circle rang ba song ki ba apply ban long ki circle rang ba song por rat marwet handrai kum kita kimpat pen i adu mentang ila tho ka application ke jongi ban yo ki list jeng kene ki circle rang ba song ki ba apply ki aplikan kemon handrai ki klem pen pai kat ba kami kensan negane bakil ada approve tekane kadi ke jingle kabam sung tenat ka ba ki buri ki jing sisa ta halor jong kene ubasan jong karat nongse lai assurance uang ba ngin scrap no ya kane ngin khang no ya kane bat kini kibala ai approval council kem dai shu kibala itu daga hima lane daga office jong sim ka hima belim lada ki itu lagi itu jubor kata kejingkit klik kare ke jongki ngem isu i sendat menta bagalami itu ka list jong tikirang ba snong kibala approve daga council through the recommendation of hima belim ta kata kapan bitar yang ni namar belai nalor bangi ngidang sokia kandau ka siap sometimes kini ki penlong ni penban kum kinong shon job ki tamangim salia ban pelong lada pi pelong no shon we don't care namar belai ni try na ta kecing ba jong kapatan ke banwan ka jaj benriu ka deban em lang ba ka kandau ka siap lada ngila do no kandau ka siap lakut ka jaj benriu ha ingin shop kiwai ki jaj benriu ki don lada ngi be nang ne ki dang don ni kiwai pat ki jaga snong try jom ki ni sha ingin phat na kene ka ri ki jom ta kai ka balango kalong baha kani ka list ngi i menta bagadis council ru kala asen ni kini kala ai approval ni kini gerang ba snong ne mo pi kini ki rang ba snong jong gara circle rang ba snong nya ai jemut yo sim hima melim ngi ong bade banbu ada ka kanten rang ba snong pelun harai hang ne uklam pedang ngi jing ajumut jongi utho be circle rang ba snong ta ngi kwa hi kumalong menta kajat benriu rangkat bikisang bahalang ngi dawa ya kejing itu ikakten khasi ya ka ichirul haka karnet ka bapra jana tak daw ngi kwa baki hima kibade kita ki traditional rule jong kajat benriu ka jongi kide ban borobor hi ki haban snai ki sil ne da kakten la jong khanang bakat em kakten haba em kakten em kajat benriu harai kumbalong menta ya kini ki rangba snong pelun la susim la kasim da kaba appoint nang ne na po office ya kaba kaseng kamla ban pediang na lele ru namar bakal adon ka jingkot application ni kita girang basnong kat ba mentah na la shu appoint direct na po ka hima kane ka jing le sop jong ka hima meliam rangkat tu si imraj marwat ngila kran sai bu si imraj marwat ie je ka jai benriu bat dan betahiru imat ba kane ka khandau ka siap jeng jai benriu nak ta salia ban de ka khandau ka siap jeng jai benriu ka jongai namar bangi ngimla ban ya pe nya ka khandau ka siap jong ka jai benriu bat ka jing mentoy simet donor jeng hadu mentang yang ka nongrem ban ya dai ka khandau ka siap jeng jai benriu tena ta grau ki bede kini kila kular bakin scrap kini ki kertang ba kinom itu shu kum kita ki circle lang ba snong ngin up ya kene ka kubor lanu ki scrap ber kini pha kopi sengiru
Lada kim pha kopi sengi kambut kata ngan hable ke badon kap. Namar ngiru ngidan la ke jong hi kabor ban yada la ke jong ka khandau ka siap.